Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Tang hadien khyndiat kynta ba ka seng Khasi Student Union Mairang Circle ka leit ban ai jingthoh ha ka Deputy Commissioner jong ka Eastern West Khasi Hills District ban dawa ba dei ban pyni paidbah ïa ka kyrteng jong u Vice Chairman bad ïa ki non-official DSC member jong ka District Selection Committee jong ka Eastern West. Ha ka por janmiet ka ophis jong ka DC ka la wah ha notice board ïa ka thup kyrteng jong ki nongkitkam bad ki dkhot jong ka DSC. Katkum kane ka thup kyrteng la pyni ïa ka kam chairman ba la bat da ka DC, kata ka Kong Anita Kharpor, Vice Chairman u Bah John L Nongrang, ki dkhot ba kynthup ïa u Bah Manbhabok Kharaswai bad u Bah Korbar Langsyiem Lieh, kiba dei na Eastern West Khasi Hills District, katba ïa ka kam member secretary la bat da u Bah M Diengdoh, Additional Deputy Commissioner ka Eastern West Khasi Hills District.